Untang ini ke Chief Minister ke badang kena tam nabarok ke Chief Minister jong ki jela ki badon hapo kari India. Kani ke kena kadang don tang kumba ar peusnem bat kalayo bat ya ke gerdan Menteri Rangba jong ke jela Uttarakhand. Akan ke video ini page nak ke daw bakane kena ke badang ar peusnem karta kalayo bat ya ke gerdan Menteri Rangba jong kane ke jela. Kakerteng jong kena kadai ka Shrishti Goswami naga distrik Hatwar jong ke jela Uttarakhand. Kadai ka kena pule BSc Agricultural. Bat kala job ia ka Children State Assembly House name Arhajar Khatra. Badai kani ka jing job ka jongka kala yo bat ia ka kertan Menteri Rangba jong kane ke jela. Enrai ka jing yo bat jongka kum ka Chief Minister jong kane ke jela kane tang kumba shisngi lane ar peusau kenta kadau golong bau Menteri Rangba jong kane ga jela pula ais ngobha ya ka shuki sha kane ga kena namar ban ken mau burom ya ka sni bakerpang jong ki kenthe lane ka National Girl Child Day wala da golong tang shisngi ba kane ga kena kenthe kayo bat ya ka kam Menteri Rangba jong kane ka jela rei kane ka sin ka baningkong po jong kane ka jela Uttarakhand baga kenthei kan long Chief Minister wat lada kayo bat tang shisngi ya ka kam Chief Minister jong kane ka jela tang ha kane ka jela henrei nabaro ka jela ke badon hapo jong kari India ka Goswami ka ru ka Chief Minister ka badang kena tam nabaro ka Chief Minister jong ki jela ki badon hapo jong kari India. Keblai shibun ke jing pelaj por jong pi ban page ya kene ke video ngin sai kendu ha ka wei bat ka video.